Kublai pi baro ki kun ka bri un nyeu trap. Hang ne bat ngai ni kren halor kene ka phang ka kerdan ka bakum no uno mikmat udai bandan. Hoi pat ba ngadang la long thamai bat pi le se. Pin lap shipun ki jing duna jonga. Sengop hamap ya kita baro. Bat ngakerpat rit ya pi. Sengop ha ban nyerap lam. Tak ba subscribe ya ke channel jonga. Wang ya keren siphang kane ka halor kane ka phang. Pe ya ka jing im jongi kum kibreu. Itri sitom. Nya ai ka jing start ka jing nang ka jing start am ta ki khun ni pha school ki. Oi ka jing siu ka baram ngim khen. Ka jing lut ka bobon ngim khen. Ka jing sitom ya le jong ya kata barok ngim khen. Ya ka jing selap ya uler Hagano kadur ngiha ala aban sya tangwin la ban pha school yagi khna ba yagi khun la jong tang makin long ki balong ki bastad ba bakin long kita kinong yelam lane kita ki doktor ki bobu ki sahab aden habut tang ba ki khun kin sup ngim salia bantrut ya kating kamau ande haba phai pat alor kane ka phang ka kerdan ka bakumno ki nong mi khmat ki dewan long ni i thamula sisa ba aba pet ya ka kerdan jongki kamdon kata ka kendon an bakin pendap haduk ka kelas ayu bakin long lane bakin la ban qualify ban long kita kinong yalam pi hakari India barok kawai haduk menta kampat don kono ka an ha ka constitution jongkari India banbu kendon an ya ka kerdan pule haduk lane naduk kelas ayu ensya bau ka breu kin la banlong kinong nikmat ha ki MDC la ki MLA lane ki MP bat kumtah ka ji i ka barit ka jonga simet ha kan nega juk jong ka spa snem ka pa menta ka jongi la idon kam bandon no la ka kendon an na ka menta ki kerdan la ni ki minimum qualification na ka benta ki nomi khmat ha ki jela ha kari hi barok kawe kenang ba kari kan kiu ha kayo kokot bat ha ki liang barok ki development hoi ki don sipun ki breu ki balai baha ka politics berkila aru bantri sibun ki kam ha ka politics wala kim don kata ka jingnang jing start kerdan pule ka babiang namar ki don kasap haki Henry aba ya keren pat bat ki kam ki jam ki jing ki bakari kaya kenduk man kasngi bat man kapor la idon kam sisa bagi nong mi khmat kinlong ki bala biang kerdan bha ki bala don ka jingnang jing start ka bala pura bha khnang ba abagi kin sim ya ka jingkit kli ban ba kli ban pet ban yalam ya kari berkajat ban riu kanlong sisa ka jing mentoy ya ka constituency si ka jongki ya ka jela bar ya kari hi barok kawai namar kine kilong kita ki bansa thau bar ki bansa sna ya ki an ki babun jan telada uta uba thau lane uban sna ya ka an umnang ya ka an kan long thik kumba uta uba man la unyelam lenti ya uba man la ti sano ken kini poi kumban chu ai nuksa hakikam ki babun hagi department boper kiladon lagi jong ki kendon an hang ni kumban ong no banlong tangkum no hikai haki LP lane UP school menta ladon kam ya ubala pendap kelas 12 nangta ude pendap saya ka DLED nangta ude pendap ru saya ka MTED banlong no hikai hagi secondary baki higher secondary school menta ladon kam ya ubala pendap graduate hagi stream baper katkum gajing don kam bat rengkat bat kabiet bat rengkat ru bat experience ba uladap dan banlong no hikai haki college bat ki university ru
ladon kam ya bala pendep ya ka MA, MSc, MPhil bat PhD nakta plus ru bat kanet bat ka lane ka slat bat kunta terter kamtam menta ha ka bat thep kamru ki babun ki kam kilat agi department baper ni hab ban yele daki exam bat habru ban napas kam shakmat nalor kata ni don kampat ru sa ki diploma ki certificate baper ban kersian yelade ban yo ya kata kam cucuru don kamru sa ki experience namenta ki katu kane ki kam bagi pan hoit ka education system ka kala na koi kapor sya koi pat hakir kompenya ya kikam na kadau jong kajing kiu step kajing nang jing start hakari kajongi hakaju karukom imat kaladon kam bakinong mi khamaru kin de sisa kita kebelanang la start kenang bakin la ban penyeng ya kinia hapdeng kani kathma kamtam haka perthei du kam menta ibabun ki samla jongi ki khasi ngila haban le bela sabar tang ban im jakpo wanla hapdeng kajing siu kabarit bha abapet pat ya kajing wanra ya biru banabar ban pentrei ki kam ki babun haka jala jongi lai kumba ngimdon kinong trei ki ban trei yakini ki kam bat lada ong ba ngimnang ban trei yakini ki kam balai pat bakim penbiang ya ke jika ai training kena bamangi ki khon samla jongani ga jala inlet ban cha hikai ban cha training kena mangin la ban trei ya kini ki kam la jong kinomi khamat ki bastat ki thau ki lat ki lenti ban penyo kam shwa ya ki bru ha kari la jong hoi kadai ke jing sisa bangi ki khasi ni kham jai tu khendiat banyan jor bat ki we le se kadai namar bangi song sup hala kari la jong re om barok pat bagi khasi ki jai tu ki babun ki basmat basting sudah bat kim rich wat ban let bela sabar nagadau kajing bom yo bela hari la jong kumbangi le i ya kajing bagi lanang pun hakari haga jela jongi namar kata na community bagi nomi khmat jongi kinle ai no yala ga jong kajat penriu kenang bangiru nginla ban yeng hala ki jong ki kijat kumba ki weipat ki jela kila kumba kalong menta ki jakatri ki bun bha hagi department beper jong ka sarkar Henry kinong trei kim don kadau kalong bagi institution bagi jeka ai ji hikai ya ki khna khasi ha kajala jongi ki duna palat hangne ban kin tho pat ba ngi ki khasi ngim patla ban trei lane ngim pat don kita ki highly skilled people ban trei ya kita ki kam ke babum ha ki office sarkar pada ki jaka trei beper kajing kili hangne kawan mano bom penbiang ya kita ki jaka ai training ya kita ki jaka ai jing hikai lani ki institution beper nang menta ki khun samla menta kum kajing pen kenmau lani kajing pentip kajing don jong ki college per ki institution apo Meghalaya Kidon tang kumba khnai pratli ki college baki institution hapo Meghalaya tenre ki tang pun ba ki bangi nang don kamban don kum ki college ki institution ki university beper ya bagi department beper ki ba hane Meghalaya empat don ki jakaban ai ji hikai ki ba biang te nang ne je kman mi community bagi ta ki college kita ki university kita ki institute beper inyo ban don no nang ni Meghalaya khnang ba ni ki khun samala jong ka Meghalaya inyo ban pule hi halaga jong kari bang inyo ban pendap
Bat banginyo aru bantrei daladehi yagi kam iba kasukar kejungi keron kam. Mulai sibun.